Ki pulit jong ka Manipur ki laweng kam ya sangut ki pulit kentup ya station in charge jong ka than. Ha ka balaja ka jing sya penyat lingkut jong arngut ki kenthei. Ha ka kenhun jong upat bhur ka balaja ha ka sautarik jemang le thu ki he pulit. Ki he pulit ki le thu ba Muslim hadin bala sapriang ka video jong ka tega jingja ha ka khat khandai tarik naitung. Ki pulit jong ka Manipur ki la rai ban wengkam no ya station in charge jong ka jakat rekam ki pulit hanong pok sekmai kabadan ha Thaubal district lembat ya saungut ki weipat ki pulit. Ya ka jing pentrai kam male ha ka por biang wat lada ki ladon ka jing yakhi ki ba man kasngi da ki katu ka ne ki kan hun jat ban riau ki ba na ka kan hun bun pat halor ka jing dawa ban pen phai biang yaki sha ka jaka ba ki wan ki le thu shu shu ki pulit jong ka jala ki la hukum ru ha ka por ba biang ban penlong ya ka jing toket habo ka jing khmi jong inspector general of police na ka banta ban wat ya ka jing shisha baro halor ka jing ja kabal penlong ru ya ka jing sha lute jong ki tiar siat na ka almari jong ka jakat rekam ki pulit kabalaja ha ka lai tarik nailar ha Bishnupur ki la ong